Parari baiet jonga. Kat banang yat ki por ngila nang yo ki phang baper bat batamai, banekran ha kaman ki bat. Pitip ngine kran phang ka ka phang menta. Menta ngine kran phang ka subject ka bedai bat ka menor, ka menta bat ka lawai. Kata kadai ka Prime Minister's Museum batamai jongkari, ka bala play ha ka khatsau terek menta uyayong, ka badai ka lengkhu sngi kha jong Baba Saheb Ambedkar. Bat la play ka na ka benta ki nong shong shnong jongka. Usarthak uba na Gurugram udawan petkaya ke museum hagasian ke benengkong Bat ulatho asyanga haka namo app ba uju pet ki channel ai kubor. Uju pule ki kot kubor badru iki jingja leng ba ke social media. Bat usno bu tip ha shpang bon ki ai. Nrei haba ula let pet ya ke museum. Ula dap da ke jing lengo. Ban yo ya ke shalentem tirksai ban thanjan jong Ulal Bahadur Shastri. Kapala ais ngob ha da uhun men kensi jong u. Kani kala shan jeng mut bha yaw sarthak. Ula yu iru ya ka passbook jong Shastri bada ke jingdon ka pisa balakan shaw hangta. Usarthak ula tho ba jutep ba Moraji Desai ula long u deputy collector ha Gujarat. Hashwa bun penyaso bat ka jingile lat luoj. Bat bula don benta slam ha ka kam sensyar khadar. Usarthak ula tho rushapang U Chaudhuri Charan Singh namar jutip syapang usenyang bakrau jong u ha gajing pendam no ikurukom bat khendau de kitrajaka. Tangkane udah thoru syapang PV Narasim Harau ubalashim kya bah ha kabaidai bat gajing penthamai ikurukom bat khendau. Shushu udah tho badai tat onda udai I ha ke museum ba usatip ba Chandra Shekhar ulayat de kejat ikari India palat 1,000 kilometer. Habau lai ke museum yigi tiar kitar bau Atal Bihari Vajpayee uju pendonkam. Bat sngap igi jingkren jeng u. Uladap da ke jing sarong, bat ke jing po mat. Usarthak udah tho bahakane ke museum, ki don ru shibon ki jingtip ki ba ai jing mentoy syapang Mahatma Gandhi, Sardar Patel, Dr. Ambedkar, Jai Prakash Narayan, bat Menteri Rang Bado Pandit Jawaharlal Nehru. Paralog Kanu kepor ke Bakambyang bankan mau yu senyang jong ki Menteri Rang Bado kari latna ka Amrit Mahotsav ka Azadi. Kalong ke ke bapen sarong ya kari ba ka jingere lat luot kalong hakadur ka jing ki ipat ba. Ka jing snow tenat jong ki breu ke history kala nang kio bat kalet jarang khat ruha kapor bangi play ya ke museum. Kane ke museum kala kring ba ya ki samla namar ka ya tho bat pen I ya ki nong temen jong kari. Paralog, habangile kran shibon syapang ke museum. Ngasungo kwa ban kli jingkli yepi. Tangba ngan chutip hado katno ke bor jingtip pidon. Para samla, yaki jubab jong ki jingkli bangan ai happy, la ban pa akan namo app, lani ke social media da ke babo yo hashtag, batho museum quiz. Ngakerpat yepi bapin snob ha, ban jubab lot igini ki jingkli baro. Kani akan ketik jingmut iki weiru, bakin tip syapang ke museum. Pitip akano kejaka jongkari kadon ke Rail Museum hagbalabo ikitiar kitar barem jong ke Indian Railways la sausan snem ngan aiksai lupaya kani hangne pila ban syam ya ke Fairy Queen ka saloon jong Queen's ke Wales ka kali bamdon ding bapeniat de ke Jenhau pitip ke museum ayu ka badan ha Mumbai hagaba pila ban yoi ya ki pisa khutia ki bahala kidur ki banado ka spasnam bahan riau haswa ukuris. Bat haka wai kaliang ka donru ka I money. Ka jingkeli ke balai, ka Virat I Khalsa, ka don jingedai bat kano ke museum. Pitip pat haka no ke Jakasor jong ka Punjab kane ke museum ka don. Ka wai pat ke jingkeli ke day, ka bedai bat ke jing penher kot kudi. Hang no ka don, kata ke museum jong kari India. Ngan aik sai ke jubab jong ka Nehru, ka kot kudi ke bahek tam, ka balabu hang ne kadai, ka bahek arput la kat nruput. Bat ka jaka bakadon, kadai ke bedon jingya dai bat Ugandhi. Mano bamjus ngo tenat banlum, ya ki stam ha kapor kena. Hendrai hatu pitip hang no ha kari India, kadon ka National Museum jong ki postage stamp. Sakawai ke jingkeli. Ka museum ayu ke badon, ha ka yeng bala ai kerteng, Gulshan Mahal. Hagani ke museum pila aru banlong director jangka film, penyi ya kerukom ring kamera, bat kumno ki penbit penbiang ya ki film. To,
Mentapat, pijutip syapang kanu-kanu ke museum ke babu iki tiar terksai bat tanjan menhendai. Kani ke museum kadang kijing draw barit-barit bala airong internet. Kijing thok deka keti jong kijan. Kijing osrong ki babon rukom. Paralog, hagani ke jok jong ke teknologi kalong ke basuk bahaya pi ban lap iki jubab. Hendrai nga keli kenang iki ni kijing keli bapin wat bat pentip. Menta, namar bagi beliau keletip syapang kajing don kam jong museum. Kumta bon kilawan cakmat ban ai jing yarap ne ai ai ki tiar kitar ki kot barim bat kiwe de. Baro pietip bahaka kat pratarek ubanai jemang on rakhe yak International Museum Day hakeleng ke perthai. Halor kane ngadan kowe ke jingmut na kapenta jong pi ki samla. Balai pemelet jengok kaya ke museum kebadan hasnong jong pi hakis ngishuti. Sam jengtip ya ke jing shem jing lap jong pi ha ke museum memories. Da ke balai akum ne pipen KM ya ke jing ko atip jong ki weiru syapang ki museum. Para riba iat jonga nganget pila shem bon kirai ya ke jing im jong pi bat pila treshitom ru ban pen urlong ya ki. Paralog dangshan ngelatip syapang ka wei karai kabakam per bat balong kerpang. Na kata kadaw nga snow bangaday banya thu hang ne. Paralog, hato pila ban muddor bandon ubriyaw uban mi na yeng da kabaray bunyat keleng kasor bro sisngi klem say pisa ay. Klem penlut pisa ay. Hato pim snow tenat ikan karay. Arngot ki kentay na Delhi ka Sagarika bat ka Preksha kilale ekane. Shano syabakilat ha Delhi ki penon kam da ka kor digital ban seo bantada. Namar u UPI QR code kimshem ladan kam bansai pisa. Wada hidukan red, hidukan root surak ki penan kam daka kor digital. Paralog, pila aban ong baga Delhi kedai ka sorba bahe, ka bianglot ki jingdan kam baro. Henrai menta, ya u UPI la penan kam haki wei ki shnong ru om tang haki sorba. Ngalayo opdiang yu kerwa na i Anandita Tripathi na Ghaziabad. Ibalalet cekatan catai lam mingi batlo kurem hakatayo balalet. Hakaba iliyatho syapang gajing let jung i na Assam sya Meghalaya bat natawang ha Arunachal Pradesh. Pensno tanat bantip bahakane gajing let jung ki kim syem ladan kam mansay pisa wat hakijaka ki bakendong eru. Kijaka ki bamjubyang ke internet menchwa menta kila biang bat ki breu kila ban seo bantada da UPI. Habapash ki jingya syam jong i Sagarika, i Preksha bat Anandita. Ngaru nga kentu ya pi, bapin persyang ya kani. Paralog, haki kendiat senam balalet, ka bhim UPI, kala long kalat seo ku babiang bha. Bat menta wat ikinong kendong ru ki penankam da ka kor digital. Om dan kam syuk ban wat iki pisa kutia. Ka jingdon jong ka UPI kala pensuk sisyayangi. Kat syabapilet, pimdan kam syok ban rak pisa, ne ban let cabang ne sya ATM, kaba hateng kam don pisa syok. Pila perkat hado kat no kane kerukom siu pisa, kala kentiu kayok kakot. Kumba kalong mensyua, ya gijing siu ki bapalat arpo hajar kelur tengka, kiat leng baka kor digital man lagasngi. Ha ubnail ber balalet, ki jing siu leng ba ka UPI kalakot syakumba shipho lak kelur tengka. Kania kala pensuk shibo ni kerukom terikam, bat kawan raru eka jingkut jing subah haka ken kadia. Mentabun ki kam temai badang sedang baydai bat ka fintech kilayat caprang. Ngakwa bantip ya ka jing shem jing snow jong pi, haka baydai bat kerukom siu pisa daga kor digital. Namar kila banlong ki jing ai mensiem ya ki weipat. Para riba iat jonga, haka no kerukom ka bor jong ka teknologi kala penkala ya ka jing im jong iki beriau. Ka teknologi kala le shisha ka kam ka bakraw. Ngi yo i ka ne ha ka jing im jong ki brio ki badan jing duna ha ki dikhat met ha ka leng ka prathai. Bat ngi i ru hado kat no ki hinmen ki para jongi ki la ban le bha ha ka Tokyo Paralympics. Kumbalong ha ki sports ki jing pule bat ki wei ki benta. Ki para ri jongi ki badan jing duna ha ki dikhat met ru ki la ban tengshan ne ka ba pen pau lagi jong ki sap bat ki la nang kiyo syakliar. Dai nak kadang bakari jengi kadang yai persang bat treshitom ban wat kilat ban penbiang
ya ki jingdan kam jong ki brio badan jingduna ha ki dikot met. Kidan bon ki kenhuan bat ki seng hakari ki ba ai jing kershan ha kanega benta. Kadan gawe ka seng Voice of Specially Abled People ka ba peniat ban penkieu ki tiar pat ki kor jingerap na benta ki brio badan jingduna ha ki dikot met. Kaladon ru ka jing sedang ban peni ya ki kam jong ki brio badan jingduna ha ki dikot met syaki rensan ka perthai. Kadur jong ki riu don sap ha ka bala penpau lang ba ki jingdro ya ki jingyo pat jing snow jong kum kini ki brio badan jingduna ha ki dikot met. Lada pi itu ya kum kini ki brio ki badan ru laga sap wan yalam miki syakmat bakin pau ha ka perthai. Para riba iat jonga kaliur kalawan kloy ha ki babon ki benta jong kari. Ka jingkieu jong ka jingsyet ka penken mauru yangi mengidai banang bantengka ya ko La bandan shibon ko ha ka jaka bapidan menta. Nreingin ken mau badan deki kelur ki brio ki basyong ha ki jaka bakerdo Para riba iet ha ka jingdap nyusan snem ka jingyo la luot kari. Ha ka amrit mahatsaf. Ka jing tengkai bat jing penlang ya ko kadai ka wei na ki rai da ka bakari kala ban kieu syaprang. Nyusan teli ki amrit sarovar ne ki jaka pelang kum kipung Kinan, on sashna haman lagi distrik jongkari haga amret mahatsaf. Kapor kam slem syo bangin sayi ye kini. Ngakwa babaro na pi kam tam kisamla, babhintip syapang kani, bat banchim jingkit clear yaka. Laradon kano ke history, kabaydey baga jingile la luot, jongkari haga shnong jongpi. Ne uno, ne kano, kabaladon benta haga jingile la luot. Pila ban wan raalang, haka amrit sarovar. Ngilio jing tip syapang ka gram panchayat patwai jong ka Rampur ha UP kabudon kapung beladap da jabo sudah. Da jing trishtom jong kibrio lala ban pen khoj bat pen kelador kene kapung ha kitayo balalet. Mentala sedang ban snai ka kenro ya ki jakabam ki jing tebe jing syai bat ki we ki jing pedi tenat ha saudong kene kapung. Nga ai kublai ki brio jong ka patwai gram panchayat Rampur bat ki kena na ka benta ka jing trishtom jong ki. Paralog ka jing don bat jing duna jong ko ka degadak jong ka jing ya chaprang jong kari. Pila jiyo osngau bangla jukuran bon sien ha ka man ki bat chapang ka jing tengkai bat ka jing pelang ya ko bat ru ka jing le khoj. Kani ka mut ba ko ka de ka jing don ba krau tam bat ko ka de ka telong jong ka jing na ka benta ki jing thau ba baro. Na ka tagadau ki kepatemen ki ban bha halor ka jing don kam ban penne ya ko Nado ki Veda hado ki Purana. Ha baro ki laong bangide ban shna ya ki pung ki nan bat ki wei ban tengka ya ko bat kani ka kamram ha ka imlang saalang bat ka ba kentang bha kani ka kam jong ki brio ka bangide bangin le. Ha ka Ramayana Valmiki laban bha halor ka jing penne ya ko bat ban penya so ik telong Ha ka jo ko rukom ki kena bapuli history ki tip bahado kat no lale ban penwando de kerukom penne ya ko ha India wat ki por ka jingsha jing start ka Indus Saraswati bat ka Harappa. Ha ki por hendai ka judan kerukom penya so ban penpoy ya ko ha ki babon ki nongba. Bat kata ka de ka por ha ka ba pat da bon brio. Henrai kamdon ke jingduna ki jingdon ki Maryang rukum jo. Kaladon ke jing paho pahai lakata ru ke jing sngo tho syapang ke jing penne ek kaladon. Henrai menta ke jinglong jingman kalong penban da khongpong. Nga kentui pi baro ban penyo biang ya kum kini ki pung barim. Kinan bat ki wei hakathan jong pi. Nagadau ka Amrit Sarovar Abhiyan rengkat bat ke jing penne ek ya kathan jong pi on sa ito. Dakane on sami ki jaka jengok kai perthai haginong ba bat ki shnong. Ki brio kin wan chikini ki jaka ban syangkai. Paralog baro ki jing persang ban penne ek ki don jing yadai bat kalasai. Kadi ka kamram jong ki imlang salang baro kawai. Lasyami kilat baper daki spasnem daki shnong baper. Kum kanuksa ka Maldari ka kenhun benrio ka Ran of Kutch ka penon kam ya kerukom belatip kum ke Vridas ban penne ek
Hapok kani kerukom, ya ki pung baret lasna, bat ki jingtung bat ki dieng, latung hajan, banya dayaka. Hagajo kerukom ki bhil ha Madhya Pradesh, ki pendan kami kerukom, balatip kum ka halma, ban penne eko Hapok kani kerukom, ki breu ki lumlang hakawi ke jaka ban wat, ya kalat ban weng ya ke jing na ke jing kerdo Na ki jing ai jing mot balayo na kerukom halma, ka jing na ka jing duna hakane ka than, kala duna shibun, bat ka ka badan syapo ka ram ru kala nang kiyo. Paralog, lada mangi iwei pi iwei ngidon ya ka jing snguto, ya ki jing jong ka jing kerdo on sala ban weng. Tong ini penlong ya ka jing kular, ban penne eko bat ban wanra jing hakane ka amrit mahotsaf jong ka jing lat luoj. Ngin ka ya ka wei pa ka wei ka jing jaw bat plat ya ki babon. Para riba iet, lesi peli bahaki kendiat sengi balalet, ngale keren bat ki samla bat ki kena apule, haka pariksha pe charcha. Hagane ka jingya keren don ki kena skol, ki balaong baki tiang ya ka mathematics haka por eksamen. Bon ki lapa ada ka message syanga syapang gani ka juk ka jing Haka ta ka por, ngalarai bangan keren syapang ka mathematics haka man ki bat. Paralog, ka mathematics kadai ka wei ka subject, kaba mangi kinong India ngimdai ban syam jing Bon nagi wat bania bat ki jing no senyang, bala aish ka perthai hak bedai bat ka mathematics, kadai na kinong India. Pilias ngo shibon syapang unot, kumno bala syam ya Pilias ngo balada omlap ya unot, lesi nginumi shibon ki jingyat chaprang haka science haka perthai. Nado calculus hado ki computer, baro kini ki jing syam haka science ki syong ha unot. Ki start mathematics bat kiriu syampang ke India, ki latho ba ke ke badan haka ni ka perthai ba, ka syong nong rem haka mathematics. Lada pikan mau ya ke jing puli ya ke science, pin ngotho ya ke jing mut jong kania. Ya baro ki nong rem ke science lapan pau, lengba ki formula kat kum ka mathematics. Lakalong ki an balalap da Newton, ne ke equation u Einstein. Baro ka science badan jingedai bat ka perthai ba, kadai ka mathematics. Menta ki start science ru ke kran chapang, ka theory jong ki baro, ne ka theory of everything. Ka bamut baka wei ka formula kala ban penpau, ya ki ki badan ha ka perthai ba. Ki ru start jongi, kila jumut dur chapang ka jing penyar, ya ka ne ka jing syampang, da ka jing yarap ka mathematics. Lada ngilalap mangi yu unot, ngilapan pau ki bam kot syo, ne kata ki infinite. Hagarukom ya keren pat ba, habang ya keren syapang ki number, ngi keren bat ngi perkat hadu million, billion, wat trillion. Hendrai hagi veda bat haga mathematics ke India, kane karukom ken kam kot syo. Kadan ko bigat kot ke barim bah ke bakeren syapang kane. Ya karukom bo iki number la ay kane kadukot, kum iwei, shipho, shispa, shihajar, bat ayut, lak, niyut, bat koti, kata kabumut klur. Hagajo kerukom, kani kerukom ken kam kot syo, hagabala keren syapang ukon shell, padma, sagar. Kawai keduriau ba akamut, baka bor ushipho kadai san puhnyo. Om tangkat ne, kidan kinambar kumu ok bat mahok, wat hadian jo kaniru. Uwei mahogha, kamut kabor ushipho kay rengkat bat nrew puar. Kabamut nrew puar teli kinot buat sa uwei. Ban perkat ikini nambar bahe akabor perkat kalong kabae. Henry haka mathematics ke India lapenan kami ki nado ki hajar senem mensyua. Lakat tu kan sengi menta ngali kendo yau CEO ke Intel Company. Ulai hangai kawe ke jingdro, haga baladan kawe ke rukam ken jingken balapan haga vamana avatar. Lada keren syapang ke Intel, ka kentian komputer lese kawan haga jingmut jongpi. Haki kentian komputer lese pelayo osngo ya ka binary system. Henry hato pitip, bagi ladan ki rio syapang kumu acarya penggala haga rijongi. Ubalawan ra ke jingmut syapang binary. Haga jo rukam, nado Arya Bhata, hado Ramanujan. Ngilawan ra ki babon kinong rem ka mathematics hangne. Paralog,
Ka mathematics kampat julong ka subjek kebae na kebenta jungi kinong India. Ka daw na kebenta kane kadai ka mathematics haki Veda. Ka buram na kebenta ka mathematics haki Veda ne ka Vedic mathematics hakini ki por ke bementa ka Leccha Ubharati Krishna Tirthaji Maharaj. Ula pen ke emi gerukom hendai ban ken jingken ban ula ai kerteng ya ka Vedic mathematics. Kabakong santam syapang kane, kadai balang ba kane, penla ban le wat ki jingken ki ba tam tang ha isi kelemat. Pli ile ase ki video jo ki samla bapule, bat bahika ya ka Vedic mathematics ha ka social media ha gini kisngi. Paralog, ha ka man ki bat menta kisngi. Uway paralog bahika ya ka Vedic mathematics ulayo bane keren bat ngi. Une uday Gaurav Tekriwal na Kolkata. La arpsan snem ulapan pauna me ka Vedic mathematics da ka jing IT lot. Ngalakali yu kumno ulas ngau tenat ikan ka subject. Ulia tho bah ka por bu apply ban yo pule ha ka business school arpo snem menchwa. Ka judan ke examen kat. Kidan bon ki jingkli badai na ka mathematics bah ban pendap hai por belengkot. Ulia tho bah ka kemia jung kalau wanra eka kot Vedic mathematics. Swami Shri Bharati Krishna Tirthaji Maharaj ula tho ekataka kot. Hakataka kot ula ai khat nreutuli ki sutra. Ula hikai baka mathematics kalong kabasok. Ula ong bahaba ula pule ekataka kot ula yok mensiem bat sedang ban sengau tenat. Ula ong bula ban pule yaka bat ban pen paunam yaka hakeleng ke perthai. Ula ong baka negade ki jing ai jong ke India sya ke perthai. Nado kata kapor ula kut jengmot banra eka Vedic mathematics syaman laki jaka bu ulet. Ulia tu ru bu uladan bentah kene kakam lakum ba arposnem. Ngalakali yu kumno ule ban kener shikibriau syapang kene. Ula jubab dak boong bu ulet shiki skol. Ule online rukum jo. Kakerteng jong keseng ju kadai Vedic Maths Forum India. Hapok kene keseng kihika ya ka Vedic mathematics arpusau kenta haka shisngi lengba kerensan internet. Ngalakli u kumno uya keren bat ki kena. Ngalai thu hu ba man bang ya keren bat ki kena pule ki jutieng tang shu yo asngau ya ka mathematics. Ban ngalaong mga kwa ban weng ya kene ke jingtieng. Ngalaong ba ke India kal jumlian haka mathematics nadu ki por hendai. Ngalakli u kumno ban weng ya kene ke jingtieng. Ulong baga jing tiang ya ke eksamen, kalalong kerukom haman kilong yeng. Ki kena kilet pa krekot nakadaw bagi tiang. Ki kime ki kpa ki khuslai, ki nong hikai ki dom. Yakini baro laweng naga Vedic mathematics. Ka Vedic mathematics kalong stat shihajar sanspa nakashispa banya ka mathematics bangi jupule berobor. Ka ai jing sngo shlur haki kena, bat ka jingmut jing perkat kayat stat. Ulong balawan ra ya ka yoga haga Vedic mathematics. Dakane ki kena kila ban kenjing ken wat habaki khabrib ya laki kemat. Ngalong yu bah haga jing pusan ru la ban kenjing ken. Ngalai ro yu ba ula pen pauna mekane bat chapang ka kemia jing ke balawan ra ya kane ke jing syampang ha Ngalong bule alam ya ki million ki kena haga ne gelenti. Paralog labatai syai kumno ka Vedic mathematics kala bermanra jing snow tenat wat haka maths ka bae. Ngilaru ban wengi ki jing haka science da ka Vedic mathematics. Ngakwa babaro ki kimiki kpa bakin hikai ya ka Vedic mathematics ya laki khon. Da kania kan kentiu ki jing snow scam jongki bat kan kentiu ru ka bor perkhat bat ka bor parya ya ki haka jabiang. Kan nogono ke jing tiang bagi dan ya ka mathematics kan kut no. Para riba iet, menta kesni haka man kibat, layakrani ki babon ki jing tip nado ki museum hado ka mathematics. Layakran yagini menta kesni namar ki jing ai jing mut jong pi. Yai ai jing mut shanga haki por banwan lengba kam namo app bat ka my gov. Haki sngi banwan ka jing lekmen it kalajan. Yak aksya tritiya bat kelengko sngikha ulot parashuram on sarake haka lai tarik ujemang. Katto kat nisngi hadian pat kan sadon sekejing lekmen Vaishak Bud Purnima.
Barok kini ke jing le akmen kini ke jing le akmen jong ke jing kuat ke jing le abha ya kiwei bat ke jing sngau ya jan. Ngai kublei pi barok na ke benta kini ke jing le akmen. Le akmen ya ki da ke jing shet rehem. Hapdeng kini barok pihak ban husiar ya ka corona. Deng ya ki mas sat bahaya laki kti barobor shemigilat jingyada bat bot ya ki. Ha ka wei pat kaman kibat ngin se kendo obyang bat ngin se kren sai ki wei pat kimat ban ajing mut dapi. Hado bangine syambyang syongsuk kublai shibun.